Assembly Department ni pediang sumha ya phi ki barang shuwan le si ha kan ki siteng jo kan ki swi. Uplay ni ban ker khu na ki bata jong phi. Ha kan ni ki ting syakri lang ya ke kerteng ka bakhu ki baran bor ka jong utrai. Nakalian juga youth Assembly Department ni penpau ka jing ai khublain na ki bata jong phi baro ki balai bani wan lang ha kan ni ka por ha kan ni ki jeseng Kabalai puar juga annual youth assembly kan ke jeseng meet kaban salong ka kapor riu beji dan renam ta jong phi ke balesi ke basalik phai no on lawai ke jeseng yai khuble ye phi baro nadu ki heb ki baret ki khon samlai ki long kemi ki long pa bat kum juru ki syakri ke jong trai ki balesi ki nomla shu bene dalang bat ngi haga bakut juga ke jing syakri ubleun ker khu ye phi le ke basuk haga jing don ringkat ke jong utrai ban ngi kerpat pat nam ta jong phiru ke balesi ki barang la ban syong ban sa hadu ke ni ke jeseng ke bo nge sepenwai he ke ni ke janmit ngi kerpat ya phi ba phi ni dalang ban ngi ni bani syakri ru haga ni kapor haga janmit ka por riu baji ke jeseng youth assembly ka balai puar an khliap no shibit haga jeseng ke bakhadu ban ngin sayopat ya ke jeseng youth assembly kabalai pulai